Lang ka jingkemen ka ba crowd sa sisian ngi kwa banai ku play fi wei ka ba pet bat ka ba tip ya ka ne ka jingpen bana ban ngi kwa pnya sum hai fi sha ka jingiaseng ka ayom jong ka jingpen thumai bai ka ne ka jingiaseng in pulong hang the po bong po lum so ping nado ka ne ka banai November ka bangin yo ha ka trek ka ba pra khandai man ka jan miet in real buji ba ka siu trai ka shpo trek in long khatwei steng ka wei ba ka por sau buji jan miet kinong kren ha ki ni ki sngi ki long ha ka miet ka ba ningkong in ken evangelist wan lambha walang nanta kamit kabaar ken pastor Henry Nelson Marbanyang haga sngi utrai men step in ken pastor Lambon Karbudon but men mi aga por sawji in ken evangelist te walang Carson Teng ban ngi aware ngi khot e jup haga ne kabanai ban ngi ngech kam blame yo ban kur khui fi how new 9 November haga pra khandai but spotrek hang the ko lom so ping bong haga plau jong school guiding star English school ban ngi ngech kam blame yo ban wan jgo plai pi wan rai ke bang wisdom ni dak wa ban ikendoi pi ngi yo ban duai pi dan pen ke jing tran pelat le ka kamba ban ngi ngech pi wan ke jing community ke ka ayom jong ke jing pun thmai nam ta ka long yelo sam ke jing em bashimet ki kam ke jing trai baru blai le ki bo pelak blish bun ta ka puram jong blai amen.